Ubak titos tarwar khan ubalong UCM ka KHDC MDC ka sora constituency ulah syaram no ha ka election MLA ka barang syudapsian ka balong tangkat san bud ulah ai ku blai kerpang pat ya baro ki pai ba ka thain sora khamtam ya kitu ki bla ai ka jingkersan met bat mensim na ka benta jong u Hoi na kaliang jong u kom unong mi khmat ula ong ba udon ka jing angnut banyai kan tiu ya ka thain sora khamtam udon ru ka jing thang ba ka maumlu shira cement limited kan trai kam no kan yai no khnang baki pai ba nong sok chnong ka than kin im bat khnang ru ba ki samla kin yo kam yo jam bat chuchu ula ong balada ki MLA ki badon ha kan ni ka sarkar kin pesngau sha ka sarkar halor kan ni ka jing e ki pai ba ka than ki don khamtam e halo ka jing bamla shu ban penyai ya kan ni ka karkhana bat udah kermen scam ba kan ni ka karkhana kan saya no kloi da ka ba benrap ba udon ka jing thang ka jing angnut na ka leng jong u bat kum ju ru ki pai ba ban yo no yala ka jong ka district bat lada ki MLA ki shimkhia ki bud dien halor kan ni klempep kan ni kan sa ulong ba ong ru ba ki MLA ki long kum chief minister hala ka jong ka constituency bat habe kren chapang ka jing khu jing suba jong ka than u ba titos tarwar khan ula ong ba ngile kren bat kahima iem sora baglalang penkre ru yak projek balada ka urlong ngin sayo ila ka jong ka jaka banlum banlang ya kinyut kinyer bat banthe si jaka kalian ka jonga tawanin kong so ban ai kublei ki pai ba jong ka sora konsensi ki bla ai ka jingkersan ka barat ba yang ha ni election wat ba ka jingele lalong ka ba ya khat ba da ka bang la syarem tang khasan but te nakaliang ka jonga hi ngam sodan ka nunu ka jingper renga so sen ki pai ba kam tam ba kila don sisya kata ka jing trang bakan don ka jing kala den rengam tip na ki no ma ki daw le si ka ba ki pai ba ro ki kam tip kam ha ka daw ngam kwa ban comments nakaliang ka jonga MLA ba sya jet un so thu bat un but din ya ka jing angnut ka jong pai ba ba ka long ru ka jing angnut ka jonga kum u nomi khmat bala jandap khasan snem agni konsensi bakata kalong hi ba ngikwa hi ban ui ba ka MCCL ka de ban trekam no ka de ban yang biang ka de ban penmi simen biang ba kan long ka jing mentoi om tang ya ka menta re ka ni ka jing perkhat ka de na menta ka lawe jong ki khun ki ti ki jongi ki ba don kam ya ka jing yo kam yo jam kam tam ha ni papor ka ba kibun ki samla ki jongi ki blanang ki la start re kim yo kam yo jam ngidang kermen ba ka simen kaya kemud nginang la ban pli kilat kunti na mata ki samla ki jungi ka baar ha ka jingi dei bat ka district ru kani ka dei ka we na ki banta bat nga kermen hi ba ni khmi lenti ba MLA ba banta un bu dien ni ni kam ba pun orlong ni ka jing anglut jong ki pat ba ban yo e district ban bu dien ban diman ngala henrei ban longkam pat ngatharai nga artati markum ba fitip ba ka kani ka sarkar ka bamenta kadi ka MDA 2 ha ka ba ki MLA ki parti ba fer gi don tilang bat u MLA jong ka sora konsensi ru don lang ni sarkar bat ka rai jong ka sarkar ka long ba kinu inu ki kam ki badai hapo konsensi jong MLA ba don hapo ka MDA kamut utau MLA de chief minister jong ka tu ka konsensi kamut ondom-ondom menu bala ban korbar dan menu bala ban keren lada UMLA umle lada umle maka ta de jing yakut apo ka sarkar MDA paro ki MLA ki badan ka ruling ki de ki chief minister hala ka jong ka konsensi ha ka bede bat ka solid waste management tengala ya keren bat ka hima jong u sim sora ha bede bat ti ka jaka te kumangala ong ba ngendang penkre ka project te lada ka urlong kamun ngin la ban lei ya kan ka jaka ka bede ban dom ya ki yot kinyer ki balum na po kisno kita